megalayapost.news. Kakasi Student Union KSU Umsning Circle pok kajingela musamla Lester Nongben kum President rengkat bat kitkhat hne kesngi kelalit ban kendu yaudin ke College of Agriculture Kredem Kulai Profesor Ram Singh bantu kelar halur kajingsa khang kina puli Kristan panmani belai hapo ke compound jong ke college kate kajinglit dawa ke KSU Umsning Circle kade hadian bakino yalam keseng kilayo ya kajing ujor na kikatu ke ningut ki samla puli nakaniam Kristan ki ba puli ha kate ke college baudin jong kate ke jaka puli umsya ya ki bakin penlong ya kajing mani belai hapo ke compound college balaong ru bagi teki samla puli ki haban penlong ya jing mani blai shabar jong ka compound jong ka college hakawe ka jaka ka balong cloud ka badan ki yingja ki brasa shra habakran shilat pathai khubor na kalyang president ka KSU Umsning Circle samla Lester Nongben ulaya thu bagaseng hagane ka sngi kalayo bani kran markman badudin jong ka teki jaka puli bat kaseng kala maham teng e yaudin jong ka college ba umdei satya ban khang persha ki samla puli ki ba penlong ya jing mani blai lakade ka no ka jing nyam shushu ulaya thu bahaki por bele nyam ki we ki rungen kum haki diwali kanika college kapu deki jingriam bapher henry ka bas ngolungo kolong babalai pat lakhang pursha ki samla puli Kristan pan penlong ya jingmani blai jongki usamla Lester la thuru bahakani ka jingi kandu din jong kate ki jaka puli ula ai ka jingkular banam dan shu ka no jing khang pursha ki samla puli bar bakin penlong ya jingmani blai bar bakila ru ban penlong hapo jong ka compound college. Takasngi arsantrek benaime kaca pendreo nakaliang keseng nakaliang jongi kakasi Student Union Umsning Circle dilawan ban kundo ya udin jong kanika college habidai bat kajing le don bor ka jongu kajing yurat jongu ya kajinget jongi ki parado prasnam bat kumju ki khna pule jong kathan chtai la mingi kajing ya kendu batu ila penpau ya kajing sngodiau berkunjuk kajing persyak ya kajing le ajungu hakaba ukhang ya ki kena pule jongkane ke college man penlong ya ka jing duai kajing yero ya kerteng jong blai ha po kanika campus ngilap bat ngisham ba bat ngi danru kata kajing lingo apa khrau alo kajing le jong neudin hakaba nyok jing tip ba kiwei ki le niam kisat penlong bet ang ne po campus pat ngi iru ba ki pandet ki ba phong ya ki jan stem jan rong jerngam ki wan hakne campus kamdan kono ka jingkhang na kaliang ka jongu dari mentah ka jingkran pat unge udin ukhang persya ya ki nongilam niam jongi menrong hakne campus bat wat ya ki khna puleru ban penlong ka jing duai ka jing ruai hapo ka campus Henry da kajing persyak jong kaseng ba jing kenduk jong kaseng mentau la ayangi kajing kular ba unung khangso unung persyak syo bat island no ya kini ki kena boleh jong kanika college ban kin pelong ya kajing duai kajing mani jingki ya ublay ya jongi hapo kanika campus bat kanika jong mi jong kaseng ru kalong kajing mana ka bakhatdu ya u ba unlek kumini jat kam ti ba unurat ya kajinget kajongi ki para banget student jong kanika college but nang baga kanika kurwo ni ai ni pentep ru shu bakane kan dia jing mana ka bakhadu balada udang nut ban khang biang naliang ka seng kin simpat da koi ka sen jam ban ai jing sleng ni udin habidai bat ka jing yurat jungu ka jing le don bor jungu hapo ka kanika college ni tep hang ni hapo ka college ki bon hi ki hot ki don po mainland India ki pule hang ni Henry ki bonru ki khna stila mingi wakum ki khasi jungi parro prasnam te ka jing khang jung uhi kadai kumangi yo jing tep kadai ba ya ka jing Kristan jungi Henry kuman span rap yang ngilap bat ngishamru ba ya ki jing le niam pat usha nuksa haba play ya kano jing play hang ne hapo college ki pelong be kata ka puja ni diwali ru kanika building ka thanai khliap holi ru ka jing khile niam kadon Henry balai pat ya ka jing le niam Kristan jungi uni ugin ukhang tekane kajing wan kenduk jungi kalong kajing persya ayu hello kata kajing khang jungu bat saisen kuman benrap ula airu kajing kular manang ni sekhmat kunum khang su megalayapost.news